Jim nomor lais Pak Laisa. Haka katenguk pa badukon baduman sem bakod. Amen. Kajing ejong trajing yu Jesus Christ bad kajing ejong blay lambat kajing selog jong omen sem bakod kinan rengkat bad pi baro. Aingo yu blay nagbenta kane ka step nagbenta kane ka sngi ka batmai ka bol ai hengi kham tame ulari la somaringi menemen med. La pelaj ingi na gejeng mara gejeng mansau na gejeng pang na gejeng sitam na gejeng gejeng jenjar. Kane kesngi ke batmai ke bawah ingi kade gejeng khot gejeng u ingi bangin wan kham jan shu kerpang bangin IT la deh u kenang ba lang ba gejeng simti gejeng u ingi inang la su ban u ban sakri u ban pen priang ke gospel gejeng u ha barok ki bro ki bangi kendu ha kane kesngi. Kohan men ko para den mata kadau to ken kenang ba kane gejeng terwa gejeng pi kenang ba gejeng duai gejeng pi ha kane ka step kan long ba pediang hun akma do bleu kupa badan borbaro ngin pen mab no na ka banta ki kilet na ka banta ki pop ki sang ki pang la le leng ba ki tin leng ba ki kam leng ba gejeng mod gejeng perkhat ki jongi te kum ta da gejeng susi ala gejeng ki pop bad gejeng kloi ban kelag ba mod ngin pai shop bleu kupa ngin pen mab no leng ba gejeng duai gejengi baro lang ngapla hau blay badan bor baro badia pi kohan men ko para bang la repop shibun da gijing perkat kam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpat kamaria bukhoy kabai sa kate soti ya ki angel bad kirukhoy badia pi kohan men ko para banduai na kabanta jonga how try ulay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen kan rat ko play is na yangi try kan rat ko play is na yangi Kristo duai hakane kamas bakon ge duai kerpang na gejing temu baper jungi na kebenta gejing temu baha jong I well john ding do na kebenta I asenta lengkoi banyo I gejing kerku gejing ublay hakaying kesam pada gejing jong I ngi duai na kebenta gejing koi gejing kia kebapura jong kemet bet kemensim jong I Diana solang piau ngiduai na kebenta I Queen Light solang piau banyo I gejing koi gejing kia ke bapura hakaleng kemet bet kemensim
berkum jurung geduai nak bentai kenlung jung benang bedang sukha ai boblei trakan rat unang ri kendong ya ikun light ben yo kita kejingkot ke bapura geduai nak benta I one job puing but I peselin rentong kamtam nak bentai hutsan rentong badai kesgi kha jung I menta kesgi geduai nak benta I sayan ribnar geduai nak benta kamesim jong I kemenlang shelah kumjuro nak benta kejing khoi jong I Hubert baya basiao moy geduai nak benta kejing jathai jong kamensem jong I George Shadap Margaret basiao moy Rupert basiao moy but I Coraline basiao moy but Lambert basiao moy ai boblei trakan rad on ai ki kajing jathai bom jukut hakahima kejing u geduai ro nak benta kari India jungi Public track and rat kurdo yakinong yalam bat kerpang yakinong susnong jong kari. To ai bau men sim bakhuj jong me ko trai ngi kerpat un the kerhai hangi ya kitchen ai bakan jaman sim khnang ba un ai hangi kadanot ka ba pensngau baha ya me bada ka basbun un penlong yangi bangin pendep ya kamon jong me dau trai jong Jesu Kristus kun jong me Ubi imbat basan sya rengkat bat me haga jingilong kawai jongman simbakut ublay junam la junam amen. Kajing pule nagikam jengki apostol kalnong ba arpuar kot lai pau na kalnong arpulai ket kot nriu ter hadu katwai hakata kapor bau kuak bantip ia kadau basisya balai kiju kila kena yau Paulus urang ba sipai ula pelait no yau na kejingkum bat ula hukum ia kirang ba lingdo bat ia kadorbar banialum nangta lawan lam yau Paulus bat ula peniang yau hakmat jongki Henry habau Paulus ula yau baki shibanta kilalong kisadusi bat shibanta pat ki Parisi ula pertajam hakadorbar ko para ngalong Parisi ukon jong ki Parisi bat kadai syapang kajing kmilinti bat kajing mipat jong ki bayam bangala syatian bisyar Utang syuong ya kene lame kajing ya kajia hapadang ki Parisi bat ki Sadusi bat upai ba ulaya paj arliang naba ki Sadusi ki ong ba omdan jingmi pat lemne angel lemne mensim henrei ki Parisi ki ngej haki ni baro telame kajing ki win kabajur bat kato katne ki start ain ki badai na kakenhon ki Parisi kilayeng bat kren pen ngimlap ka basneu ba uneu breu mano batip yo umansiem uangel la kren hau barhaba kata ka jingjia kala sya ka jingya pen ibor urang ba sipai ba uting yo kin supatar lengkot lengkai yo Paulus ulah hukum ye ki sipai ban lek hiar ban pelai jubor ye u naki ban yalam ye u syapo kakut hakamiet kebabut utrai u yang hajan jong u bat ula ong to yang skem namar kumba pilasaki yanga hangne ha Jerusalem kumta pidai ban yang sakiru harom kaktien jong utrai Long will try, God will is your
bat phi kajing pale na ka gospel baku katkum uanis ha kata kapor ujisu ulak mir hirak kakmat shabneng bat ula duai uong kopha bakuit ngam duai tang nakabinda jonkine henry nakabinda jonkito ru kibangei dhanga dagaktin jonki babaro kindup yalong kawei kumba mame koppa melong hanga banga hame ba maki ru kinlong hangi ba kapertei kandup ngeit ba mela pa hiyanga yakaburom kaba mela ai hanga ngala ai haki nang ba kindup yalong kawei kumbangiru ngilong kawei ngahaki batme hanga bakindup kila long janai kawei bakumda kaperte kandup tip ba mela pha yanga ba me la id yaki kumba mela id yanga koppa ngakwa ba me kiru kito ya kiba mela ai hanga kin yadon ringat nga hangta habat ngadon bakindup yoy yakaburom janga kaba mela ai hanga haka jingi jangme yanga shua banyento yakaberte kapa bahok kaperte kam shemla itu yame henrei nga la itu yame utkine kitib ba mela pa yanga ngala pendu yakirtang jangme haki udngannan pindu yaka baka jingi dakaba mela id yanga kandub don haki badnga haki ka gospel jamu try Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha ga gospel ka bamenta kasngi na ga gospel jung Yohanes kalanong ka bakat nyo dekat arpo hadu arpan riu nyo i ka jing duwai jung Jesus na ga banta kisenran ki jung u na ga banta kito baro ki bangai ye u ha ka to ko por ka jung u bat kum juru na ga banta jung i wei pai wei ki bangai ye u menta bat kumchuru kajing duwa jung jisu ha gospel bamata kasni kadero nagbanta kitu kiban sangai yeu ha kisnem kiban sawan ha kine kisngi kiban sawan uduwai lut nagbanta baro kitu kibapadiang hiau kumuta umesaya kumuta unong penim unong suspa den mata kadaw ha kane kisngi togen kendiat ngin pusan spang kajing duwai kumbau Jisu lah hikai yangi banduai haswa bono hikai banduai yangi ban hikai banduai yaki apostol kisenran ke jungu u Jisu dalade uduai dai na mata kadau ngi haban keli ngiro ha ke jung em ke jungi ngi duai na em kumbau Jisu uduai ngi hikai na em kumno banduai yaki khun bikti ke jungi ngi hikai na em banduai yaki weiru kumju kumbau Jisu ule but ngi haban keliru haladi ha ai klempep kum ke Kristan Katolik ngi duai man kasngi ngi duai haman laki kap ki bangis ngeu dan kam banduai Henry ke ke jung duai ke jungi ne ha kano korkom ke ngi duai kumba ha ka pareng ki ongmo what is the content of our prayer ke kata ke bangi bu ha ki jing duai ki jungi ngi duai na ka banta jongno kane ka bangi haban keli halade menta kasngi kat bangi lang pusan supang ka jing duai habangi pe ya karkom duai bamarwe jungi ngi yo i ban ngi pe ban hamagis ngap ki jing duai jungi wero bonsin ngi duai na ka banta yalade ngi duai na ka banta yalade ngi IT lade ngi IT ke jingdon kam ke jungi Henry kabakong san kabangi klet kumbau Jisu hikai
yang ngi menta ke sngi leng ba ke gospel ngi klet banduai na ke benta ki wei ko han men ko para ka de ke jing shisha lada manga ngaduai na ke benta jong ki wei lada manga ngai ti ya ki wei how kma du blei ne how blei na ke benta ke jing em ke jong ki na ke benta ke jing don kam ke jong ki bara khoj ublei un kurku ya ki to ki bru ki ba piduai ne ya ki to ki bangi kan mau ningi bu ha ki jing duai ke jungi bat klempe bro un sakurku yangi ladangi ngi duai na ka benta ki jong ki wei ngi ngin nom don kam ban ong lane ban duai na ka benta ya lade ublei ulari la sumar ublei ula pei lakmi ublei ula pendapan biang ya ka jing don kam ke junga bat kan mau habanga nga duai na ka benta jong ki wei klempe kin sa duai na ka benta junga nga tip shai menta nga yang hang nek ma jung pi nga dan ka jing kot ka jing khia nga bit nga biang om dei ba nga duai na ka benta ya la de hen ring tip ba bun ki breu ki duai na ka benta junga bun ki breu ki ya site na ka benta ka junga bun ki breu ki IT ya ka jing em ka junga ya ka ta commission ka junga hak ma doble dei na mata ka dau nga tip ba nga kot nga khlan ngala ban yai ban yeng ngala ban le ya kam ka jung blei kat kata ka bor ka bo blei ai nga dei namar ka jing duai jong ki wei om dei ka jing duai ka junga dala de om dei ka jing ya site ka junga dala de om dei ka jing nang ka jing start om dei ka bor ka junga han rei ka bor jong ka jing duai jong ki wei ka pan khlan ya nga ka yalam lenti ya nga ka pan i nga ya ka e ka banga dei ban le dei mata ka dau ko han men ko para ka ne ka dei ka jing hikai ka bo jisu hikai ya nga ba de pi ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka gospel ngi dei bantu wai nung kong na shabe na ka banta ke jung ki wei yo le se phim tip ya ka jung kwa ka jung thrang yo le se ngim tip ya ka jung angnut ka jung ki ya ka jung don kam ka jung ki hanrei ha ka klemat ne ha ka to ka por ka ba pikan mau la ne pijer ya ka kerteng jong ki to ki wei wat yo le se phim la ban tip ya ka kerteng ka jung ki hanrei piong ngi do wai na ka banta jung ki ne na ka banta ki bapang na banta ki basutom na ka banta ki baduk ki bekerdo na ka banta ki basem jinjar habangi do wai na ka banta jung ki ublei un kur khoy ki ublei un sapet sakme ki bar klempep ka jung do wai ka jung pi na ka banta ka jung ki ublei un sa kur khoy ngi ublei sa pendapan biang yangi kane ka dei ka jung hikai ka banengkong ka bangiyo na ka gospel ka bamanta ka sngi ka jung hikai ka baar ka bangiyo na jisu manta ka sngi bat ka jung duai jung jisu nak banta ha ka ne ka sngi ka gospel ka bangilap ka dei nak banta ki apostol nak banta ki senran bat nak banta baro kito ki bangai jau ba kin yalong ka wei u jisu duai lai sin ha ka gospel ka bangiyo sngi yos ngo manta ka sngi nak banta ka jung yalong ka wei jung ki kabadeng kong uang bakin dub ya long kawai baro kito ki bangai jau jisu kito ki bodo jisu kito ki basania au jisu kin ya long kawai kane kade ka jing duai jong jisu hakalan ka badeng kong hakalan ka baru jisu duai kumpa manga ublei kupa ublei kun ngiyalong belai mensem ngiyalong kawai kiru kin yalong kawai kumpa malong mangi kiru kin yalong kawai kane kade ka lain ka baar ka duai nak banta ka jing yalong kawai ke jungki kumba ublei kupa ublei kun ke long kawai kiru ke dei kiru ke haban yalong kawai kiru uru duai nak banta ka ne ka jing yalong kawai jungki kabalai pat ujisu duai ba kata ka jing yalong jung kawai jungki kam long ka barsap hanrei kan long ka basisha kan long ka bajanai ngilap aga gospel ka bamanta ka sngi pule ya ka lada pikwa ban pensisha lightly ne lai sin uduai na ka banta ka jing yalong kawai jonga ba jungpi balai jisu duai na ka banta ka ne ka jing yalong kawai jonga ba jungpi namaru tep ba kata ka jing ya pat ka jing ya pra ngitip ba kata ka jing ya per jing mot ka jungi kumbang yong mentah ka society mentah apa ka ing kesam ka jungi mentah ha ka jing ya dei jungi ngidon kata ka division ngidon kata ka jing ya pen ya per nga ya per na pi ya per nga ngi per na ki wei kane ka jing ya per kapan pat kapan pra ya ka jing em jungi kapan pat kapan pra ya ka ying ka sam ka jungi kapan pat kapan pra ya ka im lang ka salang ka jungi dei na mata ka dau jisu kwa bamangi ngin don kata ka jing ya per jing mat ka jing ya per ha ka jing long ka jing ya per ha ka jing ka jing ya per ha ka jing hanrai kwa yangi bangin long ka wei
Om day tang kata ka jing yalong ka way ka ba mau lumala lane ka ba arsap kumang mene hanre ka jing yalong jing yalong ka way jing ka long ka ba pura kum ba blay ku pa blay kun blay mansim ki yalong ka way kanai ka de ka jing duwai kanai ka de ka jing hikai ka ba jisu u hikai u duwai na ka banta junga ba jung pi de na mata ka daw ko han men ko para to ken ha kanai ka sngi ngin ya bot bat ngin ya im ya ka e ka ba jisu ula duwai ya ka e ka ba jisu ula hikai ngi leng ba ka gospel to ai ba ka jing duwai jungi na ka banta ki way to ai ba kata ka jing yalong ka way ka jungi kanwan ra jing kerku yang i way pai way bat ya ka perthei baro ka way and ro yo Jesus Christ Tung in yang in pala ka jong ka jing ngay nga ngay hau lay ku pa badan bor baro unong tau ka neng bar ka kendau bar hau Jesus Christ kon ma marai jemu utrai jungi ya bala po no man sem bakut ya bala khana kamaria the soti ugasha la ben ho pinjus pelatus asan na eu la ya bala tab eu la yash bayab hagas ni ka balai la mi pat ni ka bayab ula keu shabneng usong chakaman ulai ku pa badan bor baro nang tra wan pat ni ka ki be ka bayab nganai ha man sem bakut Haga juma biki pop, haga jumi pat kado, but haga jum bom chukut. Amen. Laispa in your country. Laispa in your country. Toduai ko para baka jing kenya junga ba jung phi kan long ba priang hu na khma du blei ku pa badan bor baro to try and priang e kenya na kti jung phi na ka banta ka jing ro bat ku bram kerteng jung hu ka jing man to yangi bat balang ba khu jung hu baro ko wei tos ngau san ei ban pan khoj ya ki ne ke jin ai ko try ngi kerpat bada ka ba me priang ya ke jing trwa jong ka jing kenya ba kan jaman sim to pencana yang i ban long ke jing trua bom jukut hame dau Chris utrai jungi amen utrai dan rainkat bat pi to kentu yala ki danot to ngangu yo try ublay jungi da shisha ka long basung hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngo yemi ko kan rat ko pa ba ko blay badan bor bat bom jikut leng ba try jungi Jesus Christ uba la paushna habaro kisan ran jungu haden ka jingmi pa jungu badula kiu bat lakiu lakentiu yu shabneng hakmat jungki ban en penlong yangi ki nong yo banta ha ga jinglong blay jung u namar kata haba ladap miar da gijing men paska keperthai baro ka wei karisa da gijing ro yame ki bor peneng ro bat ki kan honangel ki ruai lang ya gijing ruai jong ka borom jung me bat ki ya pen bana khlem sange Baku try baku
Wayo sana shastrong, wayo sana klemkut, wayo sana yublay sunom. Dasha malong bukhoj katrai katame jong gajing khoj baro. Damar kata ngikar padyame topan khoj pan kantang yakine gajing trwa jungi. Da kabapa yaman sim jungme kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jongoturai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kamon snobha ula padiang ya gajing syasutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badal ai hala gesenran u to shim bat tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Haka jukur kom enda lalayabam ula shim yukukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala gisenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bad bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Kacasin bangi bang yune ukpu bangi di nakane kakuri ipen kajing ya chong mekotro tadalu Namar kata ngi bapan manta ya kajing ya per kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong kajing im bat ya kuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban shakri ya me da bas ngawret ngi karpat ya me mangi ki bayo banta hakamet bat kasnamo kres ngi long ki ba lapanitali ka we daw men sem bakhoj. तो कन माँ को ट्रा या कबलांग जंग में कबलांग फ्रियांग हस्तत लग प्रथे बतो पंजनाय हा कया का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस उपा बाकु जंगी उल बट मावेन उ बिशप जंगी बत बरो की लिंगदो तो कन माँ लमरू या की खिनमन की पारा शनरांग बत किंदई कि बाला यो थी यादा का बकरमन या का जिंगी पाद दिया बरो की बाला क्लॉथनो हा का जिंगिस ने जंग में तो प्रियांग याकी शाका जिंग शाय ककमत जंग में तो इसने यांगी बारो नगी कृपा दिया में बारिंगा दुका मरिया तो सोटी बाकुइत ककमी जंग ब्लई वो जोसफ बाकुइत उकरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुइत उद बरो की रिंग कुइत कि बाला पेंग्समे बाय में पतंग ला पतंग इन लों की बदबान यो बिंदालम हाका जिंगिम बमजुकुट बदबांगिन यरो बदपंदोन बरोम या में दाउकुन जंग में ओ जीसस क्रिस्ट Da'u lembadu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha gijing long kawe jongomen sembakuj barok kabarom bad gijing ro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang i daw nong pen em bad kumbelah hikai ngedektin blei nginod ban ong Kok pa jungi ba habneng kalong kabakut kakateng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kindeu kumba habneng ka yangi maca kajubam jungi kabahala kasngi batama yangi kerangkan jungi kumban geruk ma bike beles new yangi adwadi alam yangi sha kajing panshoy handred panlaj yangi na kabas new to panlaj yangi ngi karpat ko try na kajing snew baro
ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jo me ngin lai barbor na ka pop bagin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wat pa jong nong panem jungi o Jesu Christ Namar kecombe kalong kena, kecombe kabor kalong, sunamla sunam. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jungang ayapi wat pe yaki pop jungi hanroi ka jungai jong kabalang jong me bada ka jingsbun jong me to ay ka jingsuk bad ka jingatli ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bad basunchar junam la junam ka jingsuk utrai kanan barabor rain kat bad pi With God but you. tong ini terwai kada ka jingsuk iwei highway pat ka jingsuk bad pi Hak mi kun lang brod jong blay hak mi bukin no gi pop jong ga pratei suk ya kito gi balakhot sha ga jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam song ha man rung po ni ga junga han re song kan ti kan sen junga kan sakya hi kamat pakas nama Chris kan re kami sha ga jing imbom chukun amen
akan ke kelemat akan ke por ke bukoj ke por ke bakentang iwana kemad jungi nyai ke ngur kadam nyai ke jing mane ke jungi namar melong blay jungi namar melong nong spa nong penem jungi namar melong nong ai bor nong krashan jungi habaro ki por habaro ki kelemat habaro ki ya akan jungi jungi Ko Jisu biye akan ke por inang wana kemad jungi inang ai titi julo dehme nyai tilu dila dehme baro kat bangidan kajing koi kajing kia kajing kajing bang kajing shutap kajing susat kajing kerbe kajing baro kat bangi yomat ko Jisu nyai tilu dila dehme kap same akan ke por ko Jisu ai bor kenyengi kershan kenyengi bangila banya duai markaliang bangila banai ti kiweru majumi bekum juro bangila banilong kowe akata kajingi akajingi apa kajingi akata kajingi atole kajingi namba inang lasu subani jeme bansu kreme ta ko Jisu yak papang masyutam ta ko Jisu makin yo kajingkwat ke bakura akan yang kemet bagaimana semujungi Jisu ai boringi Jisu shimti yangi bangina klein hakajing em jungi hakajing e kajungi hakajing along the way kajungi dong ini aduai toai bagine kajimaya ki bangila yo pediang kotrai ngi kerpat kin pensai yangi da kajing hikai jongki bakin penthama yangi da kaba ngi simbanta haki bakumta ngi long ki babet banyo ya ke jungi e jongoman sembakoj dau Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi belai badan borboro unkurku ya pi pa badokon badaman sembakoj tolai suk badi e markel yang miso ya belai Arspa Andre Fukra. Amen. En de rode trein is een fris. Nam na